ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajoai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Dekis pangut ki Asha na Kylleng kisnong jong ka them ribhoy kabadan hapok ka shatri jong ka ribhoy district Asha association haga khandru trik Naiwieng 8,000 arpulai kala mi sha surak banya shimta haga jeng ki ka bajai jai bandawa ya ka sarkar bakan pinkiu no ya ka bainong jong ki haga ni jalang ka balalong hapaham sim la yo i baki Asha kala ba lang bat laki khun ki badang ren banwan sha ka ni ka jalang Kenang bagi kot jong ki kena skul jong ka ni ka Jylla kin yareng kat kerdan bat ki wei pat ki skul ha ki Jylla ba pher jong kari India ka kenhun menteri sarkar ha ka khandru trik Naiwieng kala terwa ban penrung no ha ki skul da ki kot bala pen kre da ka NCERT balada anla ban sedang no ya kan ni na do ka academic year jong usnem arhacar arpusau kata na do class 1 ha do class 10 Kamaliam CNRD block haga khatsau trik Naiwieng 8,000 arpulai kala penkemen yaki hebrid haga jingrakhi yaka children's day bala pelong da ka rumpai bas camp village organization of uncovered haga bala sakhilang do block development officer jong Kamaliam CNRD block u Dr CJK Warjri ka secretary jong ka DLSA ka kong banda kharlukhi urang ba snong jong ka snong lumdew saw uba en kharbangar batki wei Umenteri ketena juga ka jong ka sarkar Jylla ba polingdo ulalej ban sakhilang ha ka sngi penkut ya ka Amur Falcon Festival ha ka khatsan trik Naiwieng ka balalong ha ka snong tersu ribhoy district ha ka ni si laidon lang u MLA ka mau hati ba Charles Marngar kum usumut kongsan ki opsa na ketenat kam jengok kai bat ki wei pat ki bala sha khot singobha Katerso Valley Wildlife Protection Society kala kerpat ya ka sarkar bakan ithu kerpang no ik Amur Falcon Festival kenang bakan dangla ban ketiu shu ik kam jengok kai Pyrthei ha ka than tersu ka Joint Action Committee jong ka nihuta nihunsa ban nihusu ha ka khandru trik Naiwieng 8,000 arpulai kala pinsange ashwa ya ka jengaki baklam put sngi Hadin ba Vice Chancellor jong ka school ba nihu u Professor PS Shukla ula kular ba unsa shim ni kisin jam ban pinkut no shisandan ya ka jingtrei kam jong Rohit Prasad ya bala thong kam contract ban trei kum u technical advisor hapo ka school ba nihu ha ka jinga kran bikala Pyrthei Khubor hadin ka jinga kedu ya Vice Chancellor u Chairman jong ka Joint Action Committee u Professor Lakhon Kamau rai thu banadu ka khatnyau trik Naiwieng 8,000 arpulai kinong hikai kin salit phai biang shaki kamra class ban beteng ya ka jing shim class ki samla puli kumba julong ha ka ju aporu la maham ba ka jing pensange ya ka jing yakhi kamput ba la penkut no ya ka jing yakhi Henry ka long tang ka jing ipod ya Vice Chancellor ba un khot ya ka jing alang jong ka Academic Council ka ban salong hau banai no pra mentau snem 8,000 arpulai Haga khatsan trik Naiwieng 8,000 arpulai ki pulik la yo jingtem baudon uwei ubrio bala tip kerteng ku manuj muksor ubalawan nasil char ban lecha kli rian kriyo jingtep bautei ubrio wanra ikinja drugs kumta kila ap hakashnong nong sning ban talasi yaki kali but day hakapor janmit bakila yo ban bat yaka wei ka kali ka badon your registration number ML iwei lisan khandai saw bashong te ubrio Haka jing talasi lalap artli ki senduk sabon ki kenja powder ya kabala subajur badi drugs nakapla jong uwei pat ubrio uba shonglang haka joka kali ya ubala tip kerteng kum uviki khar bala yok kurup life south li kitendong ki badan ni kenja drugs baro anwat kila syakem baka jing tokit kadang ya syakman Haka yo peninam bat day ya ki kot repair haka lumpung kabala tip kum ba Shillong Literary Festival kabala isngi lenter kabala sedang naduk khatsau trik Naiwieng 8,000 arpulai kawai ni kinong thokot na kani ka Jylla ikong Bijoya sawian ila yo men pelai pat ba ya ka kot kabai dang sedap tho bat shon hakak tin pareng kabala ai kerteng silhet tu Shillong ya kani ka kot la pelai pat ba haka jingalang kabala long hanan polong Haka ni ka kot ikong Bijoya sawian la tho syapang ka jingyai nanti jong pa jong i na silhet sa Shillong na do baudang nyaw snem karta Shen ka sarkar Jylla ka salum ya ka jingalang yi kenhun repair katai ki kli nong sensyar shnong yi ki seng bhalang bari ki seng san Pyrthei pandakren halor ka jingpen phai jong ka Ministry of Home Affairs ka sarkar pedeng ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill 8,000 arphau ka bala pha lang ru bat kattu kat ni ki jingkan tho
Yakni la pentip do Presiden jok Neutrep Youth Council uba Roy Kupar Sindram hadin ka jinga kendu ya ba Presiden Tensong ubalong usumbut Menteri Rangba jong ka Jylla haka khatsan trik Naiwieng hazar arpulai. Urakam esang ma ubalong Menteri jong ka Sarkar Jylla bapet yakatanat Border Area Development haka khatsal trik Naiwieng hazar arpulai la kerpar ya ka Sarkar Jylla bahkan pedang ya ka jing terwa ban penyeso da ka lentiral ya ka snong bak mara ka badan South Garo Hills District bat ka nong ba goh di Assam bat kuntup ru ya ka ri Bangladesh. Urakam esang ma ubalong MLA jong ka National People's Party na Ronggara Siju ulaong baka Meghalaya Land Transfer Act bat ki kendon jong ka kredit ban riu ka riti sensyar ka ri India kini ki artli ki state yada ya ki nong shong snong riu lum jong ka ni ka Jylla Meghalaya. Habakan tho ya ka jing persya jong ki katu kat ni ki kenhun ya ka jing thmu jong ka sarkar ban pinpoi ya ka lentiral sharilum jantian ka Aam Admi Party bat ka All India Trinamool Congress na Assam kala dawa na ka Election Commission of India bahkan pinshitam ya blat ka Assam ugulab chan kataria namar baulet yalap election ya ka seng BJP Rajasthan. Kini ki artli ki seng kala dawa ru na ka President Jongkari ka Draupadi Murmu bahkan wengno yaulat ka Assam. Menteri Ketenat Korbari Jogga Sarkar India USJ Shankar uladawa naka Canada baka de ban sei ki sabut ani ki jing penshisha halor ka jing keno jongka baka India ka don kti ban penyam yang nongalam ki Khalistan ha Canada u Hardip Singh Nijar. Undongalam Jongga Seng Congress Rahul Gandhi ulakam baki nongalam Jongga Seng Congress ha Rajasthan menta kilong teli ka wei bat ulakop baka Congress kan job kaput ha ka election ka Bansalong ha ka arpsan trik Naiwieng mentau snem. Urahul lakran yakani haka jingakran bikla Pyrthei Khubor ha Jaipur Airport. Kidan haduk khat kendai hajar ngut kisamla puli kibana India kiba puli ha Ukraine haka por baka Russia ka sedang manherthma ya ka Ukraine ha uremphang hazar arpuwe. Na pedeng kini ki khat kendai hajar ngut palat shi hajar ngut kini kiba puli doktor. Hendrei ki haban wan pet gerat chalari hadin ke jingki jong kathma. Mentah kidan kumba shi hajar ngut kibala yo caka ban peteng ya ka jingpuri doktor ha Samarkand State Medical University hakari Uzbekistan. Kekenhun jong ki riulum ha Manipur kiba kentup ya ki jat ban riu kukizo ya kabala tip kum ka Indigenous Tribal Leaders Forum. Klapen bena bakin chinshar hino laladi lade bakin thong ya la ujong Menteri Rangba bakin thau ya la ka jong ka sarkar. Kila ong baki haban shim na katika sienjam ka bakhor na marba kimyo ya ka bishar ka bahok na ka sarkar pedeng. Barki keno baka tarajur jong ka sarkar pedeng keno Kylleng. Kishipai Israel kila rung hapo ka hospital ka bahe tam ha Gaza ha Al Shifa Hospital. Masan poi hapo ka hospital kila hukum ya barok kishinrang ki bak khandrus nem shajrong bakin ra ikikti shajrong bat bakin pendem bat hadien katala hukum bakin mi shabar jong ka hospital. Kidan kumba shi hazar ngot ai kishinrang ki bala palat ya ka khandrus nem ki bala sha talasi ha kishipai shwaban pha mi iki shabar. Ke Israel ka kam baka jingdait khandra ya ka Al Shifa Hospital ka dei nambar baki Hamas ki pelong ketem ha ka hospital. Ka Supreme Court ha kari Britain kala pensange ya ka jingthmu jong ka sarkar u Rishi Sunak ban phano ya ki petwer Rwanda. Ha ka jingtian bishar jong ki sangot kinong bishar barangba kila ong baka jingthmu ban pha ya ki poiwer Rwanda kan bu jingma ya ka jingim jongki namar ya ki widit phai byang shkijaka bakiwan. Deki pau hajar ngut kila mi patba ha Washington ban penpau ya ka jingkershan ya ka Israel bat ban penrem ya ki kenhun ki ba kershan ya ka Palestine. Ha ka tega jingalang ka balalong ha National Hall ka badan hajan jong ka capital lawan ban shimentalang deki kattu kat ningut kinong thau an jong ka United States. Baru ki patba ki phong da karyam ka badan ya ka rong lama jong ka Israel. Ki patba kila ra ka plakat ki badan ka jing tho penrem ya ki le no Hamas bat ka jingdawa ban pelat no ya ki bri ki balara bor. Presiden bertema jangka Maldives Muhammad Muzu labu ya kathong mat kamat ka banengkong ka baun le masin shimti ya ka shuki president bade ban wengno ya ki shipai jangka India ki badan ha kate keri Muzu en bam smai kum presiden bertemai ha ka singit hoding bat ulaong baka jingwengno ya ki shipai jangka India na Maldives kamut bakan kata ya ka jingedai ha ka Maldives baka India. Kasara Netanyahu ka berika lok jong Menteri Rangba du jong ka Israel u Benjamin Netanyahu kala tho shithi shaka lok jong President Joe Biden ka Jill Biden ban pentip baka wei kalong kme ka bala sha rabor hakile no Hamas kala kha khon ha ka jaka baset iki barabor kala pentip ru bana pedeng ki basha rabor wei u de khulung brang shipau banai kala pha ika Khubor ya kiri ka Pyrthei baki de berkentu ya ki Hamas bakin pelat no ya barok ki bala sha rabor. Presiden ke United States Joe Biden badu Presiden ke China Xi Jinping kelai kendu markhmat haka khat santrik Naiwieng San Francisco.
Klai kren ni kibabun kimat bakentup ya ka syongsuk syongsan ha Middle East, ka syongsuk syongsan ha Taiwan, bat kiwei pat kimat kibakta ya ka jingedai, ha padang ka US bat ka China. Usiem ka ribilat u King Charles III, ula rakhi ya ka sngi kha ka bah nyop san snem jong u. Ha ka ni ka jing rakhi, lakhot sngop hai kinas kibadai kinong India, kibatrei kibakta ha ka jaka sumar baper ha United Kingdom. Kidon kumba shilak shiteng AA kinas kibana India kibatrei ha ki jaka sumar baper ha United Kingdom. Nalor kinas kibana India u King Charles III ula khot sngop haru yakinas kibana Philippines na Sri Lanka na Nepal ba na Kenya. Tikitu kilong Khubor hakimat kimat mentarasni. Khublei.